Kani ketika on di radio Shillong ke kubor ban puli di kesan di jana kimat bakong san jong ke kubor. Penjalan por ke kenuhun kabinet jong ke Sarkar India ya ke 15th Finance Commission dah khat bui benai ya ke samai terikam jong kani ke commission hadu risau arhajar arpo. Kador bar Lok Sabha kala keren yatai halor kaan kaba adong ya ke jing pendan kam ya ki e-cigarette kata ka Prohibition of Electronic Cigarettes Bill arhajar khat kendai. Bad Asia menta u menteri ki kamere ka jong Sarkar India ha ka jing rakhi ya katayo kilan met jong school Kendriya Vidyalay ki khubor ki babnia ka dorbar cabinet jong Sarkar India nin kesni kala penjalan ni ka samoi jong Finance Commission ka bakat san da khat wei benai hado ka lai pho tere urisao jong snem banwan ka Finance Commission kan sapha ya ka kai phon ha ka si jan ke ban ai jingmut ya ka jing san dur ya ka dor khajna na ka banta usnam arajar arpo we nadu ba ka jing pen kla ya ka kendon jinglong jilla jong ka Jammu bat Kashmir kala long ka badan kam ya ka Finance Commission ba kan pen kre bat pen mi ya ka kai phot ka basipor ka Sarkar pedeng kala ai jimunjur ya ka Finance Commission ka bakatsan bakan penpoino mardor ya ka kaipot ka baha ka na ka benta ka por ka bakandian bat kelarai ban penjalan ya ka portray jong kani ka kunhun na ka benta bakan penkre pat ya ka kaipot ka bapura ka ban kenthop ya ki snem mang tengka arajar arpowe arpuar hadu usnem arajar arpusan arpun rio kat ha ka lai pho terek jong risa jong snem arajar arpo kani ka jing penjalan kan yarap eka commission bakan yok por ban jurip benia ye ki jing kenjing dia na ka benta ki snam ki basadian ka dorbar Lok Sabha kalayatai halor kamat ka day bat ka Prohibition of Electronic Cigarettes Bill arjar kat kandai kani ka bill kalong na ka benta ban adong ye ka jing penmi ban khayi ban shalan ban bu thop bat ban pen benai ki jing tip ban kring ki pat ba ban pendan kam ya uni usikret ubak klem dan kam ban thang ya uduma ya ubala tip u electronic cigarette kani ka bil ka pen i ba ki electronic cigarette ki don ni ki kinjatiar elektrik ki bala ban pen ing ya umar ubadon ya ka nicotine lembat ki wei di ki dawai chemical khnang ban pen mi ya gajin haw na ka banta ban ring men siem kat kum ki kendon jong ni ka bil unu ubri uba pen khen ni ki kendon un ngat ha ka jing pen saja da ka jing sya set patok hadu shisnem lani da ka kuna ka bakot hadu silak tengka lani baro ar ki jing pen saja bat la da dang beteng hadian kata ka jing sya set patok kandong laisnem lembat ka kuna sanlak tengka ka Indian Space Research Organization ISRO ka belong ka agency jong kari India ka batrei ki kam ki bede ba ka haw kalala ban penher yo satellite uba la ban ring dor ya ka perthei ubal ai kerteng Cartosat 3 nin ka step ha ka ba ka ni ka sinjam kala long ka ba job u ling sun ding PSLV ubakit uni satellite ulala ban penpoi uni satellite lembat khalai tili ki we di ki kor ha ka orbit ka jong u ya UPSLV la penher ha ka por khandai ar prominent nen step na ka jaka penher ka ba ar jong ka Satish Dhawan Space Center Hasri Harikota ha Andhra Pradesh batang hapo ka khat prominent u Cartosat 3 ya Cartosat 3 la siat ha ka kenjang ka balong sanspa khandai kilometer na slak ndo kani ka jing penher ba ka jing penpoi Cartosat 3 sha haw ka simpor ar punyo minute hadu banda dep purai ki kambaro karta trikam jong new satellite kalong na ka bentasan snem ka Association of Geospatial Industries New Delhi rengkat bat ka Geography Department jong school ba North Eastern Hill University Shillong hinin ka sngi gila pinlong lang ya ka conference ka ba ars ngilter halor ka benta jong ki Geospatial Technology haga jing kanti o ka roi ka man jong ka than stila mi jong ka ri India haba pen pau ye ki jing e ki ba bunja jong ka Geospatial Ecosystem haga ni ka than kani ka conference kala phai khmat kar pang sha ki buit rekam bat ki jing shem ki bathamai ha ka Geospatial Technology bat ki jing ya saprang ki bala kham tibet shu jong ni ki jing sta rekam ha ka liang ka rep ka riang ha ka jing tengka ba ka jing pen khu ye ko ha ka basna surok bat ki be
Haba ajim kena nagajingilang pli UIFS Principal Chief Conservator of Forest UCP Marak ula banjur baka jingpendan kam ya gaju special technology haka jela kan yarap haka bayadai ka jinglat ni jaklep jong kapisa bat kan kentiu ru ya ka liang ka yo kam yo jam kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong Menteri Ketenat ki kamil kai jong ka Sarkar India Kiran Rijiju nengasi ulalit jungo ya ka School Kendriya Vidyalay ha Andrewganj New Delhi bani shim mentalang ha ka jingrakhi ka Fitness Week bala penlong dakni ka school ka Central Board of Secondary Education CBSE kala shim ya ka sinjam ban rakhi ya ka tayo kilan met ni ka Fitness Week ha ka tayo ka ba ar ka ba lai ba ka ba sao jong ni ubnay na wing kum sibenta jong ka Fit India Movement ki kina school jong ka Kendriya Vidyalay ha ka ni ka jing rakhi kilapin inam ya ka hatha yoga ki jing kilan met de ki jing sha bat ki we de ki jing kilan met rungkat bat ki we de ki jat jing ele kai tenrai Rijiju ulaong bak ban penlong ya ke jingkilan met ha ka bakum kani ka por jong ka snem kalong ka sinjam ko babha ka bala penlong ha baro ki school Kendriya Vidyalay ha kari uni menteri ulaong po on penslor ki we di school ki bamde ki jong ka sarkaru bakin shim dia kani ka sinjam ka tamasa thuni kabalong ka jingrakhi le kamen ka baju penlong sabar salat bat ka tamasa ka bahe tam jong ka Nagaland kelas dang nin ka sngi ha Nuan Resort ha Dimapur ya kani ka tamasa thu ni la sedang penlong na du usnam arajar khat saw da ka phang pedeng ka balong ka jingrakhi ka rukom im ka jat ben riu trai muluk ka thong jong ka tamasa thu ni kalong ban penlong ya kani ka tamasa kum ko wen kiran san ka ban plilat ye kinong tem nong ruai ki ban na ka jat ben riu naga bakin pen pa perthei ya ki sap bat ban shim mentalang ru ha ka ju rin san ringkat bat ki be di kinong nong ruai nong tem ki ba pa jong ka ri bat ki bana bar ri bat ban thau lat ru ya ki pat nong rem ha ka benta jong ki bat ye kinong seng kam seng jam ka Board of Secondary Education Manipur Bosam kan pentri kam no di answer script booklet ki batmai habat ho iki jubab bat kan pentri kam ru ya ki but thamai ha ka ba ai tho jubab ya ki jingli na do ka examen high school leaving certificate HSLC ka ban long ha usnam uban wan ka ban sedang ha ka khat nyu tri urumphang ha do ka nyu tri ulber arja arpho ka bosam kala pentri kam ya kani sinjam ha ka sin kong e ha ka history jong ka examen metric ha Manipur lapli ka online registration na ka benta ki khna kan thei ki bakwa puli ha ki sainik school na ka benta ka class 6 ha ki santli ki sainik school na ka benta bat kini ngan puli beng ka tu na ka benta kasnem puli ka banwan kini ki santli ki school sainik ki kanthup ya ka ba Bijapur ha Karnataka Chandrapur ha Maharashtra Gorakhal ha Uttarakhand Kalikiri ha Andhra Pradesh bat ka ba ha Kodagu ha Karnataka ya ka online application form la ban yo na kani ko website kata ka www.sainiksschooladmission.in katari ka bakhadu ban pendep ka registration ka de kan riu teri uno pra mata usnem bat katari ban ile ka examen ban yo room school ka long ka santri kulalung kot jong usnem ban ban la ban pen kan mau ba menteri ya dari jong Sarkar India ula ai jong menjur ban pendrung ki kena kan theiru ha ki school sainik ha kari ka IFFI kala penong ya buntli ki masterclass ning kesengi ha kaliang ka kam ak phim ka thong jong kaning masterclass ka long ban plilat bat wan ra ki brio ki badan benta ha ka kam snap lim ban ya jan bat ki tin shop ki puran ki director lem bat ki nong snai ki film ling ba ki kor ki bor ya ki bela tip ki technical master ki batre ki karkhana snap lim katu gani ko kubor lakot kablawan shapi na ko All India Radio Shillong haga por prabaji ni so apar baga Delhi station na kabantagi kubor ki banwan naka